ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. President Jaghanyo Trip Achik National Movement ubalam prang kharbani akar phautrek unaitung arajar phosau ulet hu bakaseng kanslek biang chidong ba Delhi belitit ya kajingkhang jong sarkar pedeng halo kajingdawa jong jila Meghalaya yake in line permit kajingpen bet yu pur usam bakajingpen rong ya ketian khasi hal kenet kebapra bidang sateng hadu mentaro Shushu balam prang kharbani ulo ang bagajing bam keren syai jong sarkar pedeng hakabiade bagajing dawa ban pentrekam yake in line permit hakan ga jila Meghalaya kan penlong yake seng melek biang Delhi hagi keniat benai ki pansawan ka HNM CC kumbang ila smai hau benai dombar jong snam 20 and 23 ha ponong ba Delhi bangin mentau snam bangin hiar biang Delhi na benda ban dit jingkhang biang ya ka sarkar India leng baka Home Ministry Government of India yakni lightly mat jura jong kari bojong reo ki bang la anut ha kini ki san pho telitam senang ka jubab ka baka Government of India leng baga Home Ministry Affair ya ka H&M kalong ba ya ka yakni lightly ki mat ki baka H&M klai tirjing khang de ponong badal hi kata kalong ILP tin khasi bat karo bat kawai ka border issue habadai bat ka border issue kala kan syai kat kum kachiti bala phat Government of India syaka H&M ba ka Government of India kala hukum ya ka Central Division kata ka Central Division kamut kadekatnat badai pej ki kamput kamsam kamut omdai tang hapo Meghalaya bat Assam rei ya borok ki jela hapo North East makumba ngijutip baga jala Assam umdai bagaya kejaput tang bat ka Meghalaya bat ka Arunachal Pradesh yu kejaput te kala ptha ya ka taka Central Division ba kin pendap no ya kena kam ke basateng bat ya ka habaidai bat ka tin khasi karo kilakan dak basai ba ka Government of India kan sale ya ka bon kam kat kum kajing kwa jeng paj ba nong snong ke Meghalaya te ka pausai ba kamut ba ka tin khasi karo kan sa ulang tababan ong lano ko ulang ngimpat tip na makiklempat batay bnya ti hendrei ya ka ILP pat kim sem la ong hoot la em kim sem la ong hoot la em te ngi sutu ba ka ILP kalong atatin ro klem ong hoot ro klem ong de tang ka tin khasi karo bat ka bor issue ka ba ngila sot kena te dai har ne ka tau ba ka ba penlong ya ka H&M belum kawai nak pressure group jong ke dalam Meghalaya bangin haban hiar biang hakini ki nai ki banwan ban tit jing khang biang kum ka dak khaga wat ka bar ya ka sarkar kami ba kan aino ya ki mat ki jura jong kari ka jing saw jong ni kum kinalam kalong ba ka sik schedule bat ka LP ka ka sik schedule kayada ya kenda usyap kayada ya ka jinglong korpang ke tidu stu jadi peneril hari ka LP bre kayada na ka jingwan rung kertep jongki menderi khantam ki barjala te kum ka jadi peneril khnang baka pateng jong ka lawai ka pateng jong ka jadi peneril don ke jingkenmen nalor ka seksul don kam su ya ka LP kalong ba kum jadi peneril kum jinda wajang kopor kum bang laken menega meeting ngiladon ya ka lanspel ak ngiladon ya ka seksul ngim kampat biang kat kum kejinda wajang kopor te kum te beringun kam ya saya ka LP kata ka anya dari ka bolong ka sti ba sti san ka baniada ya ka ri ya ka kaj benreu ya ka pateng ka bansaka ya ka pateng jong ka kaj benreu ka bansawan namar lada ngimdon ya ki anya dari kum ka LP kalong ka jingma bo jing mensau je benreu paitang nuksa tang banta ka jing jele jong kim barjala rangi pai khamtam ha ki than East Hill kum ka Pis Bajar ka Polo ka babun Pai Sejati Hill Kelar Rambai ya
pai sha West Hill ka shalang pai sha ka Southwest kum ka borsora ha kum ka than bodar situ buntang ubar jela te nak ta daw ngidon kam kerki ya ki anya dari ki baklan kum ka ILP teng snow baka jingkren jong chief minister bon bon ni ngisau hangi kum ge breu ngim hon bat ngim pat biang ngidon na lor ka sik chudel na lor klan terus perak ngidai bandon saya ka ILP ka balong ka white lam ka baklan ka ban yada yang jak breu na lor ka ILP ngidai bandon saya ban long no kaktin kasis ka official langway bat ngi kwa ba ka surkar Meghalaya kadai ban yaken muskor India ba nama kum ka jingtip jonga katangam tip kadai nakam dai ka jingtip jonga ka long ba ka surkar Meghalaya ka slam khadu katne katin kasi karol kalong ba kimpat hukum kimpat kentui ka surkar India badai ban amenno ia ka official ia ka official langway David namen no kenapa kan long official langway kalau mentak long associate official langway tingidon kam ban amen no kesukannya David amen no ba kam desu tangka official langway associate official langway de ban long ba official langway kenang ba kan long ain no kaktin kasi kan long tin sorkar no kaktin kasi bat kan pensuk ya ki samla wat kam wat jam ki penang start namar pi ngeladakan ketin kasi ka kelalong ku ketin surkar kan long ka jingker ku ka bakrau ya kinong sundong di dalam kelia namar bon makum kalong menta bon ki samla jong ka dalam kelia ka jingker kam jong ki ke berapi pai syaka central government lay omdon bayo kam tildang ka ketin kasi ka kalong no ka ketin surkar kalong ka plilat plenty ya ki kun samla jong ka jaj benreu ban yo kam haki office kor kini baka HNM kalai lam as pangut dikot na benta ban titmit tit jingkang ye ka sor kemi ye ka surkar India hang teh podeli don way officer napa ka home ministry wong lada ka jing ye ki jong pi ki samla ka klan bat kanom sange pressure ai mensim bapin yo bai warel da wong ka jing ki yo pi kan kut no wong ngimla ban batai rel da ka pressure ka klan kamot kini ki jinda wajang ki yo no mar wong balai ala kamri pur ka yo balai ka Meghalaya kam yo tirel da ki jing ki jong pi ki sukut no tang hung to sisin pimwan cho kamot ka penlong ya ka surkar India ban sim steng kai da pi ka pressure jong pi ke HNM ka klan ka pressure jong jak benreu ka pressure jong seng balang na Meghalaya ka klan wong lada kiwe ki yo balai why not ka Meghalaya kam yo tingi so don jing kemen nat ka tak daw ka penlong yingi ba nelor bangila smai bangin habban ya kon kalong ka penlong yingi ba hakini ki benai menwan ngin habban lek biang